pule jongi mata kasngi kadai shphang kajing sothu kabashong nia shaphang ublai but habang ong kajing sothu kabashong nia kamut bang ni haban pensyong nia dalade ya kajing shash phang ublai ne bakan chushong nia katkum kajing perkhat jongi kibreu namar balada ublai ulong katkum kajing pensyong nia jongi nginjin dala perkhat ublai kum ubadom riang kum ubom dan kajing e but ngin sa perkhat ublai kum ubama let's say kum kiwai ki perkhat ublai ubadan shphau tali ki khle perkhat artali ki kti bar kum ta ter te habang ong kajing sothu basyong nia ngakadau sya kata kajing sothu kabadai banlong katkum kajing pensyai jong ublai ha ka bible but kadai banlong ru kajing sothu kabala banlong kamde banlong kata kajing sothu kabamla syu banlong kaba shalendet kabor sothu jongi ki breu kani kajing sothu shaphang ublai kamde ru ban ya persya ya ka ain tanrai jong kamaryang ya ka natural law nomor ba nalor jong ka bible ngitip syai ba kamaryang lani kijing thau jong ublai kidai saki wei pat kijing hikai ban aingi kajing shaphang ublai jongi but shobangan sedang akwa ban IP kendiat kijing tep lasi ki balak ban seng nong rem shobangi lak ban ya chakmat bar kata kalong bangi ki breu ngilong kijing thau ki badan ya kajing thrang ban mane ban syakri ublai namte phi syamnam kumta hanrai kani kalong kajing sisa namar balada phinlai syakiri kiba dan kendong do jong kani ka perthai lani syaki jaka kiba niar ban yok ngau phin sa syam baki don ki breu ki bamane blai hangta nai khen lau blai jong ki udai na mu blai ba sisa hanrai phin sa syam pat baki amane blai hangta te takdau habang phai saka history jong ka perthai ni syam bun bha kajing affair hak bai dai bat kajing mane yanu ngi dai ban mane bat kumno bangi dai ban mane wat na du kapor jong ukan na du kapor jong abel hak kapor ba basdang du jong ni ka perthai ni syam hak bible bakaladan kajing elek jong ki hak bai dai bat kajing mane blai yanu ngin mane bat kat ban nang kibreu kinang roy kajing keli shaphang yanu bangi dai ban mane kalong kajing keli kebamayan bat kabom syai hapdeng ki hima ba pher bat hagijat benreu ba pher bat don ki breu lembaki artaba ngisyam bun ba ki blai balaju mane don ki bamane ya kasngi ubenai ki klur don ki bamane ki merat kum ki masi ki besen ki hati badon ru ki bamane ya ki blai thau ki baki breu hi ki lasna dala ki jong ki ti barta gadau kani kalong ka ngalaban ong kalong ka dau ka ba hakmat du halor ka jingkeli balai kimi shibun teli kinyam bar uwai pa uwai na kini ki reu ngat jong kinyam ba pher upla ba ublai jong ki ulong ublai ubashisha anget piro pipla ba ublai jong piu dai ublai ubashisha kinyam khasiru kipla ba ublai jong ki udai ublai bashisha ki jiu te ki muslim ki kristan ru ki pla bat ki ngat ba ublai jong ki ulong ublai ubashisha ladang isyem pat ya ke jing pla jong ki ladang isyusyem ba kadai ke bashisha kamlong ke basyong nya ba barok ki blai kilong ki blai ki bashisha kamla bansyong nya namar lada pin super khat lada musulman muslim upla ni nasyem ya muslim uba syet raham ba lada upla ba unpla ki wei ba ublai jongi ulong ublai ba shisha hatu phi tharai
Ukan thup ya ublay jong ki Kristan bo ulong blay basisha ngam tharai. Lada Muslim ubashit raham upla ba ublay jong ulong ublay ubasisha ukentan baki wei ki blay nalor ublay uba mane ulong ublay ubathala. Padunum pediang kata. Takadaw kay kamat ka bakhongsan kalong ba tang namar badan sibun teli kinyam kamut satya baki don bun teli kiblay. Kamlong ka basyong niya. Bad kamsyong niya hiru banong ba kinyam baro ki ay kajing kinya bat kajing ay ngu sya uju ublay bat banong pat ba nidon ya uju ublay banong ba ka super tang hakarkum syakri hendanya mani uju ublay pila yus ngau kum kata ngalai yus ngau bun ba ki breu habang samat ki kajing sya ki ong ba kamper ke ba pingat ni mani uju ublay ni ru ingat ba don wei ublay piro pingat ba wei ublay tingi mani uju ublay ublay jong piro dei bobla udai bobha tengar ong ngat bu ublay jong aru dei bobha hendrai kamlong ka basyong nya ban yang hakata ka nongrem nomor kum Kristan hi ngangat bat ngalong sit raham hau blai la jong bat ngayalap tang ya u bat nalor jong u ngangat om dan blai shu te mental ka singi nginum ya pet lau blai udan umdan ne ban pensisha phi lau blai jong ki Kristan udai na mu blai basisha ya kan ni nganum dan kam ban kata la se nakarpat phi ba pin yaiwan ala ka singi kan sadan ka wei ka subject ka bangin saya kata halor ka jinge thu lupa jong Daniel lanong ka baar kitab Daniel kalong ka baar but lada dan padang jong phi ki basyam jing ban ngat ba ka Bible kalong ka bala persat mensiem lani dan padang jong phi ki basyam jing ba ka Bible kalong ka bomla ban bakla ngastenat ban kendu phi nda lakut kan ka Bible study se phila ban kendu jong iba penhun ru iba Ruben ru phila ban ya kran bat ki te ka Bible ka yat ka skrin ka biang ka Bible ko ang kumne hai saya long basau ka dekat ban reu ko ang kumne uang utrai kata kamut utrai Jehova usem u Israel ngalong ubaning kong bat ngalong ubakadu bat nalor jonga om dan blai shu barok ki Kristan ki dai ban ngat ya kan dikajing pla jong blai bat ngatip phi barok phi mia dan jing ban ngat ya kan ni dan pedang jong phi bam la ban pedang kan ni ka dekat nganget pim mia dan jing ban ngat ya katai te hendrai ke ka bang ngakwa ban le kalong bangin yang ngampat kham jeleu kamut ayu habau blai ong na lor jonga om don blai shu hatu phimut shisha dang haus nam ar hajar khatsau haga jinglek Bible study ka baning kong ka jonga haus nam ar hajar khatsau ngalasyam ya kini ki kentien ki basyam mensim ba bat ki ba ajing mento yang haduk kan ni klip mat bat ki ong kumne kata ka Bible ka bala kerku ka ong kumno dei tang kan ni kan ka jing keli jonga ki jing kai jong ki breu bun sen ki alam bakla yang ka kitab ublai ka ong ayu hanga bata ka daw kai ka badan kam kade ka jing hikai jong ka tien jong blai umdei ki jing hikai jong ki breu kini ki jingat ki ba pher ki mi bat ublai usha ki bakin mi kalong ban pen kendet yangi ban keta yangi khnang bangin wat hi dalade na ka Bible ya ublai basisha tikum ta hakani ka jing pule Bible kai bangin yala kalong bangin bu ya ka Bible hakmat ngin bu ya ka Bible hakmat ngin ya syarut ya ki jing sautu lupa jonga jong phi ya ki preconceived ideas jonga jong phi ngin bu syarut bu ya ka Bible hakmat ngin ya pule ya ka Bible kumba kalong barhadin kata ngin sapun kutnya na ka Bible ya ka jing shisha biang
Padang miak respon kan miak. Tingin nyalek kumta kan ke Bible study. Bar ka jing themu jong kan ke Bible jong kan ke jing pule ke ba menta ka sngi. Kalong ban pen I api. Ya ka jing don kam ban don ka jing suthu ka babet. Bat ka basyai. Syapang ka jing tep ya ublai ubashisha. Ya ka hagani ka por ngin yapet ya ka identity jong blai. Ngin me kata than syapang ka jing long jong blai. Hendrai halor ka identity jong blai. Kita gi bas nguthu parang kila ban suthu khamsha ya ka kentian identity. Ka jing mut jong identity. Kamut ka yang ya ka jing tep ne ka jing kedau dak ki ba ngila ban kedau ni itu ya unu ubreu. Kadai kata. Te mentang ni page phang ka identity jong blai. Anum kata than ya ki jinglong jong blai. Tingang ngai phia shai halor kata. Tingan sedang dengan ni ke jingkeli ke baningkong. Hatu kalong ke badan kam ban itu yu blai. Hayu anes kalong ke bakat nyau ke dekat ke balai ke anggum ne. Ujis kres haba udwa syo ku pau anggum ne. Kane te kalong ke jing em bom jukut. Bakinyo itu ya me ublai ubashisha. Tang mamehi bade ujis kres ya uba melapa. Pi ka jing em bom jukut kalong ban itu yu blai bad yu jis kres. Lada piwat ya ka jing em bom jukut. Pihap ban wat ban itu yu blai bad yu jis kres. Te kalong nam ka badan kam ban itu yu blai. Kalong ka badan kam ban itu yu blai. Bad hahu saya kalong ka bahan riu ka dekat bahan riu. Ublai u angkum ne. Namar ngamon ya ka jing isen ai. Te om ya ka jing kenya. Bad ka jing tep yu ublai ban ya ka jing ai ngut thang. Kajing keli kalong hatu hakatu kapor kidon am ki ba ai jing kenya sho ublai henrai kim dan kajing tep yu ublai kidon kajing keli kalong ban pen yadai ya lade pat hakani kaya ba menta hatu don am ki breu ki ba ai kajing kenya kajing ai ngu sho ublai ki ba doai bat mit la bat step ki ba lejing asang ki ba doai sho ublai ki barwai ki jing roi kwayar ki bayalap yu blai ki bayalap yu jis kres henry kim dan pat ya ka jingtep yu blai hatu kala ban long angit kala ban long bat sakawe pat ka jingkli ka bang kwa ban bu sabangin pule gani ka dekat kalong hatu ublai usngu tanat ladangim itu hok ya u ka bible ka ong hapo husayal nong basaw ka dekat ka baningkong ka ong tu sngau ya ka kten utrai phi ki khon israel namar utrai udan ka jing asaj bat ki basyong hakari namar om dan jing shisha lemne jing isnai lemne jing tep ya utrai hakari habau blai uong ba udan ka jing asaj bat ki basyong hakani kari kamut bau blai umdan kata ka umdan ka jing sotanat lane umdan ka ek udan ka ek ba persya ya kani kari bat ka daw kalong namar bakim dan ka jing tep ya ublai bat ublai ngane thu epi ba usngosi ladangi kentat ya ka jingtep ka ba ublai ula ai jing shai namar kata ka jingle jongi hi ladangi kentat kata ka jingle jongi hi kan sap penlong ngi bangin du ya ka jing embom jukut pi parlok kani ka kata ya ka yap ka em pai ka bible ka angkum nu ha ka dekat ka ban riu jong gajuk kalnong kong yau pait lang jonga la penjat namar bom dan jingtep kane ka jingtep kade ka juk ka jingtep ka ba uhu saya ukran ka dekat ka baningkong kim dan jingtep ublai balai amdai namar ba kim tep i ai roam namar ba mela kentat ya ka jingtep ngaru ngan kentat ya me ba men umlong lingdo satya nga na ba mela klet ya ka hukum ublai jong me ngaru ngan klet ya ki khon jong me tengangat ba kalong ka badan kam ban itu yu blai kalong ka badan kam ba haduk kata bar sakawe par ka jingkli minus ka kalong ba hatu ban itu yu blai kalong ka bamayan bon ba ki brio ki ba ong ba ngimla ban itu yu blai long bamayan hendai ka bible ka ong hajub arpuar ka dekat ka ba arpuai ka ong Tupun ya itu ilade batu kata kamut batu blai.
Bat tolong suk nakane kanwan ka babah ka nyame. Bat hapo ar Timothy kalnong ka beningkong dekat bakat ar upol uang. Namar ngala itu ya uta ha uba ngangat. Bat ngangat skam ba ulong ubala banda. Ya kata ka bangal IT hau hamar kata kasngi. Hatu kalong ka basyong ni aban ong. Ba ubreu undan ka jing yadai bat ka ek ka bamayan. Namngat. Ubreu ula bandan ka jing yadai tang bat ka ek ka ba uya itu itau. Manla kapor. Teta kedau. Ban itu ublay. Kamlong ka bamayan. Hot. Watla ka jing itu jong blay kalong ka ek ka bangimla ban wat syu. Kabangin sanang ya iwat syaduk ki bom jukut. Nganget ya kata. Wandang ilapoi habdangin sanang tip syusyu syapang ublay. Kata kalong ka ek bos tenat. Hendrai. Kaya bang aku ban pat kalong. Hendrai ka jing tip ka bau blay la penpau pat ha ka Bible. Ka bau blay la ada penpau. Nganget. Ba kalong ka kamram ka jongi bangin wat. Ba ka kamram jong ki kemik pa ban hikai kun. Bat kamdan ke ek bamayan ni ka bala buri nangi ban senguthu. Ya kane phila ban syam na po Deuteronomy kalnong ka baar kedai ka dekat ka baar kendai. Bas kawai par ka jingkeli. Kai kata ka judging mani ka balong thala bat ka bale no ai hakmat ublai. Hapo Yohanes kalnong ka basau ka dekat ka baar puar Jesus Christ habau yakran bat kawai kanong Samaria uang kumne uang pia mane blai katkum ya kaba phimtep ni ya mane blai katkum ya kaba ngitep kane kanong Samaria ne thu epi kadai ka Israel kadai ka breu ka bakam ba kadai ka breu jong blai ka lejing esang ka pule ka jing tho ba khoj ka roi ka jing roi niam ka ai ngu thang kamane blai hendrai penban kajing mani jongka kalong ka bathala Jesus Christ uang ba phi mane katkum ya ka ba phimtep kane ka breu watla kale kita ki ek baro kita kilong ki babah mdai ba kilong ki bomba kilong ki babah kita hendrai blai uang ngamon ya ka jing tep ya utrai ban ya ka jing ai ngu thang takdau kalong ka badan kam ban itu ublai bat takdau kalong ka bomdan jingmut bat kalong ka bale na ai ladang imani ublai klem da itu shishayu kalong ka ek ka ba ka bom su tenat na la banong bat upol ru uong hapor bo yalap uong kumne hai hapor bo yalap ikinong ethan uong kumne hakam ke apostol kalong ka bakhatnya dekat ba arpulai uong ha ublai ya ubom itu ya ubah pia mane namar kata klem da itu Jesus Christ baru pol ki penram ya kani ka judging mane ka Bible ka itu da ka basai baladang ya mane blai ha ka jing bom tep ne ya mane blai thala amdai ublai ubayok pedang ya ka jing mane handrai dayu dayu syaitan an keli phi ga wai jing keli na kwai phi ba pin perkhat haba phi ruai haba phi duai hatu phi ngau thu phi ruai bat phi duai ano haba phi ong jisu haba phi ong belai hatu ka sudai tang ka jing kena lani ka ba phi supun but in nakiwai upol uang baladang duai ngi ruai ni dai banla daw mensiam bada ka jing snguthu te shwa bangin ya chakman na ko ban penkan mau biang phi ba kalong ka badan kam ban ithu yu blai kamlong ka bamayan ban ithu yu blai bat ngila ya petru ba kalong ka bathala bat ka balle no ai ladangin mane yu blai khalam da ithu yu blai te ngangai thadu angni philai sai mentagan ya ngan nyok skmat saka mat pedang jongka subjek hapo Deuteronomy kalnong ka bandreu ka dekat ka basau ka Bible ka ong to sngau a Israel utrai uba ublai jongi ulong way utrai ublai uyathu
hagi jaj benriu Israel ba ulang uwe utrai kum ke ke ban penya per na ki we pat ki jaj benriu ki bamane shibon ki blai ki bakar ta wer ki Israel. But kalong ke basyai ba bakat kum na gani ka dekat dan tang uwe upersan how we blai dan tang uwe persan how we blai ka Bible ko ang utrai uba ublai jongi ulang uwe utrai dan tang uwe persan tang uwe ulang rengniang how we blai mdai mga baong nganget pi yei ba kadai na po Bible but ka jing su thu jong ki Kristan ha ka New Testament ru kamya per bat ka jing su thu jong ki Israel ki ba menshwa Paul u ong apo ning kong koren prasa ong ngitep ba ublai thau umlong i ru em ha ka perthai bat ba dan ublai henrai ka nungat henrai wai ka de ka ju bat kalong sya ka basngu suk ka basngu thu dai bat ngangai ngimnut ban kam ba ka Bible kalong ka basyukor ka Bible ke thu hok yang ai phi ada ka Bible ko ang bau blai ulang uai kamut shisha tung ni yach khaman khendiat ngan kata sphangi jinglong jong blai ngan ngam ya iwei pi wei an sepeni phi ya une u saphang une wei blai ya ki jinglong jong ne wei blai bat ngan su wanra yaki mat bat phila ban pet hi ki dekhan une wei blai jong ka Bible ke thu ingi udai blai bom jukut Isaya saupau arpupra udai utenrai bakrau jong ki baro udai utrai ka benang bat ka khandang udai unong thau bakrau udai ba khli tama udai badan bor baro udai badan lut haki jaka baro udai ubomla banyap udai ubajanai udai ubala udai ubastan udai ubabaha udai ubahak udai ubakut udai ubashisha udai uba isen ai bat uba ai ulong ka jing e ubom jukala ubomla ban lamler unong bishar bakrau unong ai hukum bakrau usem kisem bat utrai ki trai bat yaune ublai bashisha yaune wei ublai ampat dan ubreu ubalayu i u ki Israel ngani thu ipi menshwa ki dan syai ublai bat mangiru ki Kristan udah uju ublai kumbangi lepet ngidan syai ublai ubakerpang haduk kata ulong lut na kamta jong phi udah ublai ubalong ba per haduk kata bawa usoitan umla ban penbut ya ke jinglong ke jong ublai henrai kadan sakawai pat ka jinglong kaba ublai upen ulong kabangila ban itu ba ublai ulong uba kerpang sisa kabangila ban itu ba ublai ulong per hadu kata na ki wei ki blai berkata kalong kaba phla bar kaba stunat ba kata ka jingya per kadai ba ublai udan khun uba kerpang atau pila ju perkat dia kata une ublai jong ki Kristan ulong ba per ba namar ba udan khun de se phila ban phila ban bu ki jing kli kumno blai ula ban dan khun kumno blai ula ban dan khun klam ka kan thai henrai kan mau ba ublai jong ulong bala wada ka kan thai ru udang sai na ubreu hi pikan mau unong thos proverb haka lunong ka balai phau ka dekat ka basau habau kran spang gajing penlong spang ka creation uong kumne uei ubalakiu artat shabnang bat balahyar uei ubalalum ya kal er hakikti balakam uei ubalate song ya ki halaga jankup uei ubak penskam ya barok ki bakut ka khandau ka ei ka kerteng jong u bat ka ei ka kerteng ukhun jong u dan uei ublai badudan so uei pat ukhun jong u namar kata ngani thu ipi baki Israel hi amdai tang ka New Testament baki Kristan kitab ba ki breu jong blai kitab ba ublai udan khun henrai wat ki Israel nadu ka por jong ka Old Testament kitab atau pila ju perkat na kata ba kitab
ba ublai udan la ukun. Bat kidang ngai teru ba uta umesaya uban sawan udai ukun jong ublai. Bat kingai takani gajing thuk lupa. Sepang umesaya lane ukres. Kingai takani gajing thuk lupa. Hai saya kendai hendriu kaong. Namar hangi lakha yu ukun. La yu ukun hangi. Te gajing sensar kan long halor katerpeng jong u. Bat khot ya ka kerteng jong u. Uba phla. Unong sala. Ublai bakrau bor. Ukpa bom jukut. Usem ka jingsuk. Ini bentai boong. Laai ya ukun hangi. Kani ka kedau. Sya kata ka jing ai ti jong ublai yala ujong ukun ba i jong u. Sya kani ka perthai. Bar itu i benta hakmat i boong hangi lakha ukun. Kani ka theu ya ka jing kha ya ka jing khapat lani ka jing khabiang ya ukun jong ublai lengba ka Mary ha Bethlehem. Ki jiu nomor kata kim dan ka jing ban ngat ba ublai udan kun. Ki ngat ba utau mesaya uban sawan ban pen ki uhab ban long ukun jong blai. Namar dai tang kun jong blai wala ban pen ki. Mdai ki angan. Ba dai nomor kan ni ka dau ba upol. Ndah ba ublai la jet u. Ha ka jing yalap ka ban ningkong jong upol. Ya pen inya na ka Bible. Ya ki jiu. Ki bemngat bau Jesus Christ ulang kun jong blai. Upen inya bau Jesus Christ ulang kun jong blai hakis. Kam ki apostol kunang bakhandai dekat ba arpau ko ong. Te kumni ru ulai lap yu Christ haki sinagog ba ulang uai ukun ublai. Hakatu ko pon 4 dan New Testament. 4 dan New Testament kata gemut kajing tho Bible. Handrai naipat upol upen sisha ya ki jiu ba Jesus Christ de kun jong blai. Na ka Old Testament. Takdau ladapin ni dapai sya ka jing tu khana sapang u Abraham ba Ishak. Pikan mau por ba ublai upha ya Ishak ban peniap ya lau jong kun. Hang tu ka don ka jing hikai ka ba kibreu ki yat lat ban kam lani ban sungu tu. Ublai ukwa ban hikai. Ba ka wei ka sngi. Ublai un sapa ya lau jong kun ban nyap na kamta ki pop jonga jong pi. Kadai ka jing hikai. Israel mensua ki jupen kentang ya lagi jong ki kun ban ningkong. Kata kadai ka jing le nyam jong ki. Ban pen kentang ki shau trai. Bat kani ublai ulabu ya kata ka rukom. Ya kata ka jing le nyam. Kanang bakan bat ya ka jing mu jong perkat jong kini ki Israel ki ba mensua. Bakin sengu tu. Bah ka wei ka sengi. Ublai un sapa ya kun uban ningkong jong ka benang. Ban pen yanga ya pi. Ulang sya ka basutanat ba duk kata-kata. Matias kan reu ke dekat bakat sana duk kat nyau ka ong. Ujisu ulong haki. Pi te pi ong bangalong uai. Simon Petrus ulai tu badul ong te. Melong ukres. Ukun ublai ba Ujisu te ulai tu badul ong hau. Suk mameku Simon ukun Jona. Nabaka do bat kasnam kamsim lapan iya kata ame. Hendrai ukupa jonga ubah benang. Pi kijiu kimdan jing ban ngat ba ublai udan ukun. Udah Jesus Christ. Hendrai ka jing jong kini ki wepat kijiu ki babun kalong ba Jesus Christ umdai utu umesaya bolong kun jong blai. Hendrai ki ngat pat ba umesaya hi uban sawan udai banlong ukun jong blai. Angat piasa ya lor kata. Kajing kali ka basutanat. Hatu ujisu ulang ukun bakarpang jong ublai. Lese uwe ulak ban ong. Pen, ka Bible ko ong bangi ngilak ban long ki kun jong blai. Namar kata ujisu mia per nangi. Umlong ukun bakarpang jong ublai. Ngina pet na ka Bible. La kajing ong jong tau breu ka day na kalat. Batsua bangan pen iya pi na ka Bible. Ngakwa ban itu pi bahadien kajing hap jong u Adam. Wadam day breu ba ublai thau ningkong udai nong mi khmat jong pi bar ukpa jong pi. Bar hadien bau neu Adam ula hapna mensua ublai bat ubreu uya kran mar khmat. Ublai wan ya ta kaperedan. Hendrai hadien ka jing hap jong ubreu ublai
Ju ya selok syu markhamat bat ubreu bapap. Bat kadan da kejing tumu. Lane banyak keran direct dalade bat ubreu. Hoj ubrai ukwa ba unumya keran syu ubreu nre ukwa banyak keran banyak selok bat ubreu. Banyak thu hu ya kejing jong haduk kan ubreu ubreu wat lau lahap. Henrai ublai pat wat lau ya keran bat ubreu ya keran direct syu. Ule ya kane lang bau Jesus Christ lang baki angal bat kinong thu lupa. Henrai don lai teli ki jingjia kilong ki ba phla ba bat kilong ki baniar ba baniok sngau ki don tang lai teli ki jingjia dabat ya kata ba ublai ukuran direct na benang bat ki breur ki sngau ya kata ka jingkran jong ublai ki don lai teli ki haka history ngalak banong haka history jong kene ka perthai bala hap ublai ukuran laisen direct na benang ublai ulak ban pendan kam do angel rangba jong wangal bakrau tam abnang hadien ka jing hab jong Lucifer de Gabriel ulak ban pendan kam do ta kita ki jing dia ulak ban pendan kam da kinong itu lupa bakrau jong kum Yohanes nang pen baptis kum Moses hendrai am hagini ki lai teli ki jing dia ublai ukwa ban keren dalade bat nganget ba ublai ujiet ban keren dalade ban pen bana ya kata ka jing pen bana ka bakerpang bat ka basyong khia haduk kata bat ngangat ublai ulai akan ni khnang ba ubreu hi udai ban nyo buram ban nyo kentang ya kata ka jing pen bana jong ublai bat ublai ujet yakini ki jingjia ki bakhla pi ublai ki don ki por ba ublai ulai ek bakhla ki ba phla ba khnang ba ki breu kin sim khia kin sim ba kalong ka khubor ka ba korder hadu kata ba ju akran syu ba ubreu markmat henre hakane ka por bat ulai khnang ban pen kendet benreu ki ba kadai ka jing pen bana ka ba khongsan ba nganjar phi tang arteli ki jingjia ngan eno kawai na markatu kawai kam yadai bar kan jing pule jongi ya kata phila ban pule hi na po Yohanes kanong ka bakhat ar hendai ngan jera phitang ar teli ki jingjia bar kata kadai ya kapor bayu Jesus Christ la syapan baptis habau Jesus Christ ula doai ka Bible ko angkum ne hakami ru ka ketian na ki benang kada ong unle ulang ukhon jonga ubai ha uba ngasngau ba kibruk yo sngau ka to por hakani ka por ublai upun bana ya ka jing pun bana ka ba khongsan na ki ba khongsan tam kadai ka jing pun bana ya ka kerdan ka ba kerpang jong ukhon jong u Jesus Christ bau dei khon u ba jong ublai sakawai pat ka jingjia kadai ha ka por bau Jesus Christ upun kalador relade pikan mau haulum ka Bible ko ang apo Matias kanong ka ba kanyau dekat basan haba udang keran hakmi ulo bating shan ulaka eki hakmi ru na utau lo kalaong une ulang ukhon jonga ubae ha ubang sngau bae phin sngau yu artli ki jingjia arsen ublai upla ya ka ju ka jing phla sapang u Jesus Christ barka ne lelai kadai ban shon ba ka jing mo chu prakha jonga jong phi bau Jesus Christ udai khon bakerpang jong ublai badia kata shimla pendan kam danu ru ban pen bana ya kata henry ublai ula jet hi ban pen bana bau Jesus Christ ulang ukhon uba jong ublai ban namar kata ban ngai bau Jesus Christ umlang ukhon bakerpang jong ublai kai rangkat bat ka jingat bau ublai dan khon hiru bat kata kalong ke bama ba namar ke Bible ka ang wei utau bajap no thiau ya kata ka perthai tang utakan ubangai bau Jisu ulang ukhon ublai namar kata kani ka ayanga ya ka jing perkhat bau Jesus Christ udai ukhon ubakerpang jong ublai bat ladangi ong bau Jesus Christ umlang ukhon bakerpang jong ublai ngadan ka jing kali balai haj Jesus Christ ulong baper hadu kata nanga napi
Bangi ha ban shani hu bangi nyo ya kajing embom jukut. Ladam dai khon bakar pang jong blai. Nangat Jesus Christ dai khon bakar pang jong blai. U Adam udai khon jong blai. Hendai u Adam udai khon jong blai da ka ba shuthau. Ki angal jong blai ru ki dai ki khon jong blai. Hendai ki dai ki khon jong blai da ka ba u blai u shuthau. Ki ba pop ki bala yo jing map ki bala mat ya jing ai jong blai. Ki long ki khon jong blai da ka ba kumna. Ka Bible ka ong ba ki Kristen ki long ki khon jong blai da ka ba shu adab. Da ka ba shu ting. Hendai u Jesus Christ pat udai u khon jong blai da ka ba shu kha. Da ka dau Jesus Christ udai khon bakar pang jong blai. Ka Bible ka ong gumne. Yohanes kan reu ka dekat ba ar punyau. Namar utau ku pahi ula e japi. Na ba pi pila e janga. Bat pila ngat bangalami no na ublai. Habau Jesus Christ ong ngalami no na ublai. Kani kam kadau syakata ka jingmi jong Jesus Christ na benang sya pertai. Hendai kani kadai ka jingmi jong Jesus Christ na ublai. Bat hapo Yohanes lai kan reu ka Bible ka ong. Na ba ublai ula e kata ya ka pertai. Kad ba ula ai tina. Yala ukhon bala khamar wai. Bau ai ru ubangai chau. Unum jotsu. Hendrai unyo ka jingem bom jukut. Jesus Christ udai khon bala khamar wai jong ublai. Kani kalong ka mat pedang jong ka Bible study jong ni. Ukhon bala khamar wai jong ublai. But angko aban bu ka jing kli phi ki kme ki pa. Hatu don na pedang jong phi. Ki banut ban phas den phasi lagi jong ki khon. Ha ka jaka jong ureu dakat. Angat ba phi ki kme ki pa. Ki basngu thu ya ka jing ya dai jong phi bat ki khon. Phinum nut ban pha ya lagi jong ki khon ban ya pha ka jing ha ka jaka jong wei pat unong le bakla. Bat ngangat ba phidang la ban shem ya karai ban yap ma phi ban ya ka basha yu khon jong phi ban yap ha ka jaka jong ureu dakat. Tagadau kani ka pen i ka jing i ka jong blai ka bahadu kata-kata. Ba ublai ulapha ya lau jong ukhon ban yap na ka benta jonga jong phi ki bapap. Ila dai ban yap. Handai Jesus Christ ula shim ya ta ka jaka ulami pli nam ta jonga jong phi. Ublai ulapha ya ukhon ban yap nam ta jonga jong phi. Umdai da ukhon da ka ba usu thau. Umdai da ki angal. Umdai da ki khon da ki ba usu ting. Handai da ukhon uba ulakha uba mi na ka syadam jong o. Ya uta ublai u ai na ka benta jonga jong phi. Kani ga de ka jing e jong blai. Ka bangam pa jusu thu menuru. Ka ba penlong yang ban sutanat hadu kata-kata ban puli ya Yohanes lai kan reu. Kalong sya ka sutanat ba. Handai ki Muslim pat ki ong gumne. Kakot Quran jong ki ong gumne. U Allah ulang ublai ba phair bat uba klem jing duna. Ubam don khon lamne parlak. Ulang ublai ba shisha bat barok ki ublai kilong ki bathala. Amdan menuru badan benta bat ka jinglong blai jong u. Lamne bat ki jinglong jong u. Ulang uwai ublai. Pen khaya no yano. Lamne bai u la shakha hanu. Bat dan kuma u. Yakni nglaban syam na po ka kitab Quran jong ki Muslim kalnong ka basispa khatar khat ba ningkong hadu ka basau. Ki Muslim hi ki ngat ba ublai udan khun. Hendrai ki Kristan pat. Ki Kristan ki basisha ki dai ban ngat. Ba Jesus Christ ba ublai upha yau khun bal khamar wai. Basa kawai par ka jingkli. Menu ukris ulang ubala khanu pa. Menu hapo mika kalong ka basan ka dekat ka baar ka Bible ka ong hendrai ma pha ka Bethlehem yu prata la phalong ka baret hapdeng ka ki hajar Juda na pha kan unmi hanga uwei uban salong unong senchar ka Israel uba ka jingmi jong u kalong na mendai na du bom jukut kane ka dei ka jinga thu lupa saphang Messiah saphang Jesus Christ but ka Bible ka thu shai ba un sakhai u Bethlehem but ka jingmi jong u lani ka tenrai jong u kalong na du bom jukut na du mendai tagadau ka jing sedang jong Jesus Christ kam dai na Bethlehem kadai na du na benang uladon
naduk na benang. Kajing keli kalong. Kamut ayu pat habaong ba ulang naduk mendai naduk bom jukut. Hatu kane kamut bau jisu umdan jing sedang. Hatu kane kamut bau ukpa bat ukun ke rengkat kerta. Hatu umdan ubah haden bat ubah syuai uwai pat. Kamut ayu habaong bom jukut. Kamut ayu habaong bau jis kres ulang naduk bom jukut. Proverb kanang bopra dekat ba arpusan. Ujis kres uang. Utrai uang yu kepala jang. Utrai ulah penyok yang ungang tu de jis kres. Utrai ulah penyok yang ha kajing sedang kelenti jang u. Mensua ki kam jang u na men barem. La penyang yang naduk bom jukut. Naduk kajing sedang ha bom pat long ka kendau. Men ba empat ladan di jing jeleu yang lakha ong jisu. Men ba empat ladan ki pukri ki baslai da ka Mensua bom pat thongi ki lomba. Syuai ki lumret yang lakha. Kadba empat thau ka kendau. Lemne ki lengkha. Lemne ya kajing sedang ka daumet jong ka kendau. Men ba ula pen skam ya ki benang. Ngaladan hangta. Men ba ula bu ya ka dor pelon. Halor ka khamat ka jing jileu. Men ba ula pen skam ya ka suny benang. Men ba ki pukri ka jing jileu ki laman klan. Men ba ula bu ha ka duria wela ka put. Ba ki ki nomrengkang ya ka hukum jong u. Man ba ula penti kena ya ki nongrem jong ka kendau. Hangta ngaladan hajan jong u. Kum urang ba nontai. Bat ngalalong ka jing sengau bah jong u hala ka sengi. Pikan mau mana ublai uang ujis kres ulang kun uba ha uba ngas sengau bah Ujis kres ukran syai ba ya u lakha ki sengi ba bom jukut. Bat haba uang ha ki sengi ba bom jukut ngelepet ba kadai kapor ha ka ba 4 thau ya ke ai. Kata kadai kapor bom jukut. Daka jing su thu breu jonga jong pi nginumla ban kot bor ban kenya kata kapor. Ya kata kapor ka Bible ka ang ka bom jukut. Ha kata kapor yau jis kres lakha. Henry ka dan pat kapor ka dan pat ka jing sedang ba yau jis kres lakha no ujis kres en kano blai lada dan jing sedang. Ladak haban kai jis kres no blai kalong ka basyong niya yang ba haban don shwa unong pen kha dai nam dai wahab don shwa blai bat hadin pat usakha jis kres bat ya kata ujis kres uplashai ba kadai ka por ba shwa ban thau ki baro. Henry kajing affair bat ublai pat kalong kajing affair bat ukpa jong jis kres pat kalong bau ublai pat ummi nano umdan manu bapen khai ublai umdan jing sedang ulang na bom jukut seduk bom jukut watla ujis kres pat Henry ujis kres pat watla ulang na duk bom jukut kadan pat kapor ha kaba uhaban mi na ublai Henry ublai pat ukpa jong jisu pat ulak don lupa umdan manu bapen khai ngakwa epi bapin bat bahaya kata ka jing sisa ngangai ngapule phi na ka Bible sakawai pat ka jing kli la dau kres umi no na ukpa ya ula khana ublai uyo patang ya ka ai ki khon hi gi jo patang ya ka ai ujis kres pat uyo patang ya ka ai phi kong ki khon phi bet ya ki kme ki pa kador kadar tangina pet ujis kres uyo patang ya ka ai na ublai no ukpa jong u ha Hebrew kalnong kabandikang ka dekat ka balai ka Bible ka kran phang jis kres kumne uba haba ulang ka jingting san ka burom jong u kamu jong ukpa ina pule bang saisen uba haba ulang ka jingting san ka burom jong u bat ka dor hi ka jing long tan rai jong u bat uba kristian ki baro da ka tien ka bor jong u haba wala penlong ka jing pen khot ya ki pop ula syang ha ka kti ka mon jong u bakrau tam syajrong ujis kres udan ya ka jingtin san ka buram jong ukpa uyo patang na ublai kumba ublai udan kata ka jing thaba ka jing pernai ha ka met blai jong u kumtaru ujis kres uyo ya kata ka met blai ka ba pernai kum ka jong u jong ukpa hi bat tang kumta henrai uyo ya ka jingtin san ya ka jinglong ka ba baha jong ublai
But haba ka Bible ko ang ba Jesus Christ udan ya kadur ka jingong tanrai jong pa. Kani kadong kalong ka basisya ba Jesus Christ ubet ya kadur jong pa. Kung ba pi ki kun pibet ya kadur jong ipa. Jesus Christ pat ka ang ba Jesus Christ pat ulong ka ba lajan yasrem ba. Ulong hakadur hi ka jingong tanrai jong pa. But umdai tang hakadur jong ka met blay jong pa. Hendrai hakadur ka jinglong bajanai jong ublai. Takadaw Jesus Christ kidan ki por ba Jesus Christ wang pikan mau. Jesus Christ usi ong lada pilai iya nga pilai iu kupa. Kamut ayu. Kamut ba lada pilai iya ka jing yang ya ki jinglong jonga. Pilai iya ki jinglong jong blai. Kamut ba Jesus Christ wang lada pilai iya nga dayu kupa. Ka klamut kumta. Hendrai lada piu i ya ka jinglong jonga pilai iya ka jinglong jong u jong kupa. Kata ka jingmut jongka but kamlong kumba ki wei kimut ba Jesus Christ ulong hakajuk kapor ublai ukupa ba hakajuk kapor de khun jong blai kamlong ka basong nya tasin saya pet shu but saya ke edeng ni pet yo patang Jesus Christ apo Hebrew kalong banikong ka dekat ka basaw ko angkum ne ya kakaran pang Jesus Christ haba ula jialong uba khamba kata banyak ki angel naba ula yo patang kakerteng ka bakham dan buram banyak ki Jesus Christ yo patang ya kakerteng Jehovah na ukpa uyo ru ya kaperte ya ka kerteng belai jong belai Jesus Christ umdai utrai jong kani ka kerteng hendrai uyo patang kum ka benta hok jong ngai piasai halor kata but dai namar kani ba kidan ki por ba kisandan Jesus Christ ki jukot belai Jesus Christ namar uyok pateng ya kata kerteng nau belai but haba ong kerteng haba ong ba Jesus Christ uyok pateng ka kerteng kamut tang ka kerteng ka ba ngi ju identify ki bro kamut tang kata haba ka Bible ko ang ba Jesus Christ uyok pateng ka kerteng katkum na ka Bible kayang ya ka jinglong tanra ya ka nature pilawan puli Genesis kanong basan ka dekat ka baar ha ka ba ya u Adam ba ya ka im lakot Adam nitep ba teng jong ka thai dei im ndai lakot lang Adam namar ba Adam ka mut ubreu namar ba ka im ru ka dei ubreu teka kerteng hi kai katkum na ka Bible kayang ya ka jinglong tanra but kayang ru ya ka karakter ya ka jinglong takadaw hakapor ba usol apostol Paul hakapor bu usol akela no ka kerteng jong uru ka kerteng hi kayang ya ka jinglong haba ong bu Jesus Christ uyok pateng ya ka kerteng jong ublai kata kamut uyok ka pateng ya ka jinglong tenrai jong ublai but uyok pateng ya ka jinglong jong ublai mai piasai halor kata kajing kelipat kumno pat sapang gajing em hatu Jesus Christ uyok pateng ya kajing em bom jukut no blai hatu uyok pateng ya kajing em ka bakhut bat ka bahok jong blai Yohanes kalong ka basan arpun reu ko ong namar kumba ukpa kayang kani ukpa de blai namar kumba ukpa udan kajing em halade kumta ulai ukhunru banyo kajing em halade Jesus Christ uyok pateng ru ya kajing em bom jukut na blai balai namar ba ulakhan na blai but uyo ya kani hakapor bayi ulakhan ublai namar kata ka Bible kalong ka basai bah bakadan kapor ha ka ba Jesus Christ uhaban yo pediang ya ka jingem na ublai kumnu ngin ong ba ublai ba Jesus Christ kiadon lang ndu bom jukut am udon swa ublai hendrai hakaju kapor hakipor ba bom jukut kladan kapor ba Jesus Christ uyo pediang ya ka jingem jong ublai bat kadai haswa ba bantawi ki ibaro nomor ka Bible ko ong yang iba latawi ki ibaro lang bau Jesus Christ ublai upandan kam Jesus Christ bantawi ki ibaro but kani ka jingem ka bau Jesus Christ uyo patang ka kanthop ya ka jinglong blai ka jong Jesus Christ ya ka jinglong blai jong blai jong kupa hapo Kolosai ar khandai but kalnong ka baningkong ka dekat ka bakat khandai ka ong gumne ka crunch pang Jesus Christ naba hau Jesus Christ
Nabahau kata ka jing dap barok jong ka jing long blai ka syong teli. Naba ukpa ulas ngau bae ba ka jing dap barok kan syong teli hau. Ka Bible ka syai bah. Bau Jesus Christ udan ya ka jing long blai ka bah pura jong ukpa. Namar udai khon jong blai. Tang namar bau dai khon kamut ba ka jing long blai jong Jesus Christ ka khampo ba niu blai. Hatu kamariang kam hikai phi ba lada umrat ukhakun upenmi ya umrat lada ubreu ukhakun upenmi ya ubreu plaju syam ba uksa upenmi ya umiau kamla banlong namar kata kapor ba ublai ukha ya Jesus Christ ru udan ya ka jinglong blai tingangat piasa ya kata ba ka jinglong blai jong Jesus Christ kamsyong haka arta jong Jesus Christ Henry ka syong haka jinglong khun jong Jesus Christ. Tang namar ba udan ka jing sedang. Kamut ba umdan ya ka jinglong blai. Tang namar ba ipa jonga ikham khrau banenga, ikham he karta banenga, kamut ba ka jinglong briu jong i ka kham long pura banenga. Nga ngadan ya ka jinglong briu shispa na ka shispa. Kumbai pa jonga idan ya ka jinglong briu ba shispa na ka shispa. Ka jinglong blai jong Jesus Christ ru kumju kamsyong haka arta jong Jesus Christ. Henry ka syong haka jinglong khun jong Jesus Christ. Ina kan kendiat sepang ka jinga rengkat jong Jesus Christ baru blai. Ka Bible ko anggum ne. Uba haba ulong haka dur ublai syam la nyau ya ka ban bat ban long marengkat bat ublai. Jesus Christ bat ban long marengkat bat ublai namar ulong shisha. Jesus Christ ulong marengkat bat ublai. Haka bor bat haka jinglong blai. Amdai haka arta. Amdai hakiliang bara. Udan ka jing sedang. Henry ublai pat umdan ka jing sedang. Henry kialong marengkat ublai Jesus Christ bat ublai kilong marengkat namar ba Jesus Christ bat ublai kidan ya ka ju ka jinglong blai. Bad ya kaju ka jing Bad kumba ni jutep hi ba ka Bible hi kamju persya ya kawai kamju contradict kawai lada hangne khandiat ngasham ba ka Bible ko ang ba Jesus Christ udan ka jing sedang kata gade ka jing sisa lada hangne pat ngasham ba Jesus Christ ulang marengkar baru blai kataru kade ka jing sisa ka jing bakla jongi kalong haba ngim ya bu renti yaki Ladangi bu renti yaki kumba ublai ukwa yangi. Ladangi tip ya kajing thok bakut. Pinum syam kajing ya persyak jong ketin jong blai. Hayu anes kalong kebasan ke dekat ke baar pulai. Ke Bible ke ong babarok kin buram. Ya ukun. Kumba ki buram yukpa. Utau bom buram yukun buram yukpa. Ubalapak yu. Ujis Christ ulang marengkat buat ublai. Haka jinglong blai. Bat haka bor. Bat udai hak banyak ya kajing mane kumba ublai udai hak banyak ya kajing mane. Ka Bible ko ang ngidai ban buram yu khun kumju kumbangi buram ya ublai ukpa. Kata kadai ke kajing pla jong ka Bible. Ublai ulang ukpa jong Jesus Christ bat Jesus Christ ulang ukhun jong blai. Kata ngidai ban bat ngidai ban punya pher bah. Bat ngane thui phi bau syaitan ubishni. Baru syun hadu kata ka kerdan jong Jesus Christ. Bat kuai phi ba phingat. Bau Jesus Christ udai khun bala kham roi jong blai. Haka jing pensoi baning kong jong Jesus Christ usoitan uang kumne. Lada melong khun jong blai. To ong honu ma bonong kupu. Upen artatin ya ka jing long khun jong Jesus Christ. Upen artatin ya ka kerdan ka ba shisha ka ba pen la yang ai phi bangin job ya ka perthai. Tang ladang ingat bau Jesus Christ ulang khun jong blai. Henry soitan hang ni pun artatin. Ya Jesus Christ ulang lada milang khun jong blai. Usoitan hi usyun. Ya Jesus Christ bat ulai ya kani arsien. Barsa ka wei pat ka jing pen shoy uang lada milang khun jong blai tono. Natai na lor ying mane bat tono sapa bat ki angal kin serap ya me. Hadu katau soitan usyun. Ya ka jing long khun jong Jesus Christ. Balai ki jiu ki kwa ban penyap ya Jesus Christ. Kaneru kalau ngajing keli ke basutanat bah. Perkajubah pro kadai ke ba ngihaban. Kadai ban syon hanga api.
Yohanes kat khandai hinyau kita ki jiu kile thu hu kilet banwala mi Jesus Christ hapo hapo kinong sanchar jong ka rom ki ong kira Jesus Christ ki patan yu kita ki jiu kile thu hu ngidan ka hukum badda ka hukum jongi ka de yu banyak balai namar ula le khonu blai yalade kini ki jiu ki penyap Jesus Christ namar Jesus Christ ukam yalade bode khon jong blai pipa thatu phingat nyam nunduk ka donut baro barhakani gawai ga jingjaru kade ga ju'i namar kata kita ki jiu te kilanang e wadong e kaban penyap no yu om tang namar ba ula penkhanya ke sabatan hendrai ba ula ongru ba ublai ulang ukpa jong uhi udale elade marengkat bad ublai ki wat ban penyap e Jesus Christ namar ba Jesus Christ uang bangalong ukhon jong blai hadu kata hendrai ka basngo tanat hakapor ba Jesus Christ uyap uway na kishpai jong kiroman uang une ulong shisha ukhon jong blai but mentang ini pule sashpang kalong renyang jong kupa bad ukhon kalong renyang jong kupa bad ukhon ka Bible ko angkum ne Genesis kalong benkong dekat ba arpun reo hakapor ba ublai uya plan bad Jesus Christ ban thau yu breo ka Bible ko angkum ne ublai ulo ongru tungin kata kamut umdan marwai dai tungin ya thau yu breo hakador jongi kat bakum ka jinges rem jongi hi batno ublai ukuran badu Jesus Christ ublai ong Jesus Christ yang ina thau breo hakador jongi kat kum ka jinges rem jongi hi katkum na kani kadkhat ngangat badan tang arngut kilong renyang ki bakken jablai namar kata la thauru tang arngut ki breu u adam bat ka im ya kani ngangat pinsas nguthu khamba haka Bible study kebasan wan pinsas nguthu khamba in sai kran khambnya kai bau ble u hikai ha bau thau yu adam bat ka im wan ka Bible study basan pe ki program ki jong phi bat what no miss hatu Jesus Christ habang ikran sepang kalong renyang jong ukpa badukun hatu Jesus Christ udan kamet bat kador kadar ka Bible ko ong uba haba ulong hakador ublai semla binyaw e kaban bat ban long marengkat bat ublai Filipi kalong ba ar dekat ban riu Jesus Christ udan ya kador kadar kamet blai jong u bat kalong ka bay srim bat ublai kumno kupapan kumno spang kupa jong Jesus Christ ublai ubahalor du utanrai jong ke bara Yohanes kalong kebasan kat kebalai punyau Jesus Christ uang kumne uta ukpa hiru ubala pha yang ula phla yang hendrai phim shim la yo sngawi ka ktin jong menuru lemne ya ka lemne ka dor jong kimpat shim lai hendrai udan ya ka dor kadar ublai udan ya kador kadar hendrai amdan bayu iyo hendrai ngin sayu ina am yo ngin sayu i ublai uang suk kita ki bakho cha ka donut nabakin sayu iyo ublai ngang ap ya kata ban yo i kupa ba e jonga yo kupa ba e jong phi but uyo anesru ngani thu ipi haba ublai wai ki jing ithu pau ha Yohanes sandran jong Jesus Christ ubatho e kitab jing pen pau haba ublai wai ka vision hu ka jing ithu pau kadon ka por ba uyo i arngut ki ba shong ha ka khet ka jong ublai mdai lai mdai sao hendai tang arngut ka Bible ko ong hapo jing pen pau kanong ka ba arpu ar ka dekat ka baningkong bat lapen i hangi ya ka wa basngur ka ka jing ka ba pernai kum umaulan ka ba mi na ka khet jong ublai bat ka jong Jesus Christ nitep Jesus Christ kum khon lang berat hapadang kata kalen tiba jong ka Yohanes i hakata ka khet badan arngut way udai ublai but way udai Jesus Christ kidan kamet blai jong ki kidan
Henry kini ublay bat ujis kres kilong renyang ki bakenja mensim. Ini apa ya kata? Hayo anas kelong ke basau ke dekat ba ar pusau ke ong ublay ulang umensim. Ko ai pi wan bu ke jing per ka klam ong umensim ulang ublay. Henry ke ong ublay unu de kupa. Ublay ukpa ulang umensim. Ublay jongi ngani thu pi ulang ubala. Bat ulang ubala lut sisa bat dan put bat u. Dan put dan limit bat u. Bat syate kamet ka jong u. Kumbalong mangi ki breu. Manga bat pi ngilak bandan tang sasi jaka. Pi mak bandan sang tai. Hakajuk kapor. Pi pisong hangnik ndai ba sahayeng ru pitrai pikta. Pilak bandan tang hasi jaka. Bat kamen sim jong pi. Kamlong sabar jong kamet ka jong pi. Henry ublay jong a jong pi ulong ba per ba. Ulong renyang u bakenja mensim. Langba umensim jong u. Ulak ban kam sabar jong kamet. Ulak bandan ki jaka baro. Ulak ban trai hakadok nut jong breu. Ulak ban ulak ban dan gijing sengau, ulak ban dan ka jing etep lam. Wat sabar jong kamet. Ulong renyang u bakenja mensim. Ukres pat. Ukres udai kuon jong blay. Ublay ulong umensim. Baru jiskus udai balakha na uni ublay ubalong umensim. Bat ka Bible ka ong. Yohanes lain reu ya ka balakha na ka jong umensim kalong umensim. Ujis kres namar bayi ulakha na ublay ubalong umensim. Ujis kres ru ulang renyang ubakenja mensim. Ujis kres ru udan ya kabor ba ulak bandan ki jaka baro. Hakajuk kapor. Ulak ban trai ki dok nu jong pi mentaru. Bar hakajuk kapor. Udan haka sanctuary. Haka jaka kentang habenan. Bar udan hang ni mentah bat ngiru ngangat. Bat uai ka jingat hanga pi. Lada ni terang bat ni kenar la kekti. Henry watla kilong arngut. Ka Bible ka ong ki halong kawai. Jesus Christ uang Yohanes sipau ke dekat ke balai pau. Manga bar utau kupa ngialong siteli. Kiayalong siteli haka mensim. Haka jinglong, haka jing temu, amdai haka wai kamat. Namar bau Jesus Christ ui badan arngut ki basong haka khat. Amdai haka juk kapor ba uni ublay udai Jesus Christ haka juk kapor, udai kupa haka juk kapor. Kidan arngut kilong renyang ki bakan jablay. Henry kialong kawai haka mensim. Haka jing temu. Bat haka jinglong. Bat ka Bible ka syai baha. Badantang arngut kilong renyang. Bat haka benang salon saru. Daitang ukun jong blay hi. Namar ba kialong kawai. Ba ya ula syak bandrung. Syak kijinga perkat lang. Bat kijing temu kijong blay. Bat kijinga perkat sapang kijing temu jong kijing pen emru. Sapang ka plan jong ka salvation ru. Kalalong tang pedang ukpa bat ukun. Kane ka jingalang ni ka meeting lakhat ka Bible. Ka jinga perkat ka jingsuk lane the Council of Peace. Kadai na du shwa bantayu breu ublay ladap yakran lupa balada ubreu unhap na. Ujis Christ un sasyem ya ka jaka ban yang pli na ka bantau breu. Bada kane lakhat the Council of Peace. Kajing ya perkat kajing suk. Ke Bible ke krensyai sakaraya kalong ke bandreu ke dekat ke bakalai. Untai ma u kanya ke tempel utrai bat un ba ke buram. Badang syong bat un sensar halor la kakat. Bat un long ulung de halor la kakat. Bat kajing ya perkat kajing suk the Council of Peace kan long pedang jongki kat nungut. Pedang jongki baro ar. Mdai lai, mdai saw. Dan tang arngut, udai ublay, baru Jesus Christ. But, ngatip buana pi pinsay kali hakani kapor. Kumno pat sapang mensim bakut. Hatu pin ino yung mensim bakut syurut. Bunsin, yang ala ngajuyo, ya kenduk bun bahagi ni gijing kali. Kumno pi syun ino yung mensim bakut. Si APA yung. Hatu pim ngacu yung mensim bakut. Ban sujubab lingkot. Ngingat. Bau. Ba dan mensim bakut. Namar baklam mensim bakut.
kajing kha arsen kanum jia kajing em mubreu klam umensem kajing atirep klam umensem hi kajing atip ram ru kanyap but klam umensem hi minum la ban suthu ya kapop ba dia ka hak takadau ngingat bau umensem ba khoj udan handrai habang ikran sapang uni umensem ba khoj umensem kajing kular ka bible ko angshai ba udan tang uwai umensem ya uba ublai upha haki kristan ladakin pan akteng Jesus Christ bat kajing kali kalong manu uni umensem ba khoj umensem jongno ublai unpha hapo Galatia kalong ka basaw ka dekat ka bahandreu ka bible ko ang tena ba philong ki khon ublai ulapha ya umensem ukhon jong u haki de no jongi udak ang aba kopa une umensem ba khoj ubaki kristan kidai ban yok pediang udai umensem jong no udai umensem jong ukhon jong ublai udai umensem jong Jesus Christ umdai da uwei pat ublai lada pidan umensem jong Jesus Christ kalak biang piladan yo kupa namar ba hangta ba Jesus Christ udan hangta ublai ru undan lada Jesus Christ mentau im hadok no jong pe ukparu udan hadok no jong pe bad umensem ba khoj ngan kumba ngalaong mentan hi ba umdai da uwei pat ublai nalor jong ukpa bad ukhon umdai ukun jablai da uwei pat kumbalong umensem jong pi dai ma pi umensem jong Jesus Christ umensem jong blai dai umensem jong ublai hi bat namar kata hapo ar kuren kalnong kabalai ka dekat bakat nyau ka ong utrai ulong uta umensem utrai udai Jesus Christ une utrai ulong ta umensem bakoj bat ha ka ba udan umensem utrai hangta ka dan ka jingmat lut na kata kadau naduk meneng klami i badan laingot ne saungot kiblai handrai dan tang arnut kilong renyang kibaken jablai kamot bau umensem bakoj udan handai udai umensem jong Jesus Christ udai umensem bakoj jong ublai hatung ngangan lak banong ba bangidan arngut uwei dai umensem jong udajet bat uwei udai udajet umensem jong udajet dai udajet hi umensem jong ublai dai ublai hi mdai da uwei pat takadau naduk menengi i badan tang arngut kasai ba na ka bible kasai ba te henre kan ni kapor pat nganum yo ban bun namar inya jan penkut no hi hagani ka subject phila ban pule ki ngiwan ra ki articles ngiwan ra ki tracks phila ban shim haden ka bible study phila ban pule shu phang mensem bakhoj Marsha bangin kidan stang khandiat ki jing pule ina pule katnu ngot ki blai basisha kidan ngakwa ban sha ngakwa ipi ba phin shai ba halor kan ka banta ka bible ko ang Yohanes kalong ka bakhanya ka dekat ka balai kani te kalong ka jing embom jukut bakinyo ithu yame ublai basisha tang mame hi bari Jesus Christ ubamela pha Jesus Christ hangni udwai shukpa uang ba ka jing embom jukut kalong ban ithu yame ublai basisha tang mame hi unong ikai bakrau tame ak perthai katku mu Jesus Christ dan tang wei ublai baru ne ublai udai ukpa jong u handrai kajing kelipan balai dan tang wei ublai habangi i mana ba Jesus Christ ru udan ka jinglong blai ngi ba ukpa jong Jesus Christ ru udan ka jinglong blai ngi ba Jesus Christ ru udan ka jinglong blai handrai balai pat ka bible ka ang dan tang wei ublai upal ru ong kumju hi ningkong kuren kalnong ka bapra ka dekat bandreu handrai yangi dan tang wei ublai dai manu dai ukpa na ubalong ki ik bara bat mangi ha u bat wei utrai uba u Jesus Christ da ubalong ki ik bara bat mangi da u wei ublai hi dai ukpa jong Jesus Christ ubalong utenrai jong ki ik bara bat wei utrai dai Jesus Christ ubalong using iar u channel jong ublai ki ik bara ki wan ublai bat langba u Jesus Christ ngiyok pediang ya ki jingkerku jong ublai udai ka channel Jesus Christ umdai da sus usus dai ublai channel dai Jesus Christ
Utenrai de ukupa kasing iar de Jesus Christ. Ako epi bapin penyaper halor kata. Balai ke Bible ko ang badan tang way blay habau Jesus Christ ru udan ya kajinglang blay. Kadau kalong haba ke Bible ko ang badan tang way blay. Ke Bible ka keren sepang utenrai jong ki paro. Takdau ke Bible ko ang Efesus sound real. Way ublay bad ukupaya baro ubahalor baro bad lang baya baro bad habaro. Dan tang way ublay namar don tang way utenrai jong ki baro bad don tang way ukupa jong ki baro. What Jesus Christ ru umi na ublay dai nam dai. What Jesus Christ ru udang ong bo ublay de ukupa jong ha kata kaliang don tang way ubalongkum uta utenrai bad uni de ublay ukupa jong Jesus Christ. Jesus Christ dai utenrai jong ki baro. Ublay uklami na Jesus Christ. Hendai Jesus Christ bad umi na ublay. Te ha kata karukam ujis dantang way blay namar ba dantang way tenrai nakani kadau hi ujis Christ usaong ba utau pa ulang kam kraw yang takdau Jesus Christ uang kini kenten Yohanes kanong kebakat saw kedekat ke arpu pra ulang kam kraw ya ujis Christ namar ba ukpai udan haswai ujis Christ kadan kapor ha kabay ujis Christ lakha bata kadau dantang way blay namar dantang uai utenrai uba ya amsyam lakha menuru udan na bom jukut uladan lupa te ya unekan ka Bible ka khot udai uai blai kamut pat bangi kentat ya ka jinglong blai jong Jesus Christ handai ka skwa ban pensai ya ka jing sisa ba dantang uai utenrai bat ngakwa ban sange no hangne ngangat ba pilai sai ya ka jing sha ya ka jing sotho ka basyong nia kabo blay ko ban pensung thu api kamlong ka ba but ngakwa ban pen kut api da ka wai ka dekat ka bangangat kan pinyo kam ya kamat pedang jong ka khubor baro berkata kalong Yohanes kalong banikong ka dekat ka balai ka Bible ka ong ya kata ka ba ngilayo bar ngilayo sngau ngia thu sya api ba ma phiru pinyo ka jinga selok lambat ni bat kata ka jinga selok de ka jongi kalong lambat ukpa bat ukhon jong Jesus Christ am dai shu bat no mat na bat ka dai lang bau mun sem ba khoi mun sem jong Jesus Christ to blai kur khoi phi baro amen.